bniah. U Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma hynnin ka sngi u la lum ïa ka jingïalang khmih bniah lyngba ka video conferencing lem bad u Myntri ka tnat Revenue and Disaster Management Bah Kyrmen Shylla, Chief Secretary Bah D.P. Wahlang bad ki ophisar ka tnat State Disaster Management Authority ban khmih bniah halor ka jinglong jingman jong ka jingshlei um hapoh ka jylla namar ka jinghap u slap ha kine ki khyndiat sngi ba la dep. U Myntri Rangbah u la shimkhia ïa ka jinglong jingman ha baroh ki district bad ong ba ki lad jingïarap ba mardor sha ki lanot ba shah ktah ka dei ban long ka kam kaba ha khmat eh. Ha kajuh ka por u la kyntu ïa ki Deputy Commissioner ban long kiba peitngor halor ka jinglong jingman kumjuh ban khmih bniah ïa ki jaka ba don jingma. U la kular ruh sha baroh ki district na bynta ka jingkyrshan ba ki donkam bad pynsngew ba ki lad jingïarap ha ryngkat ka jingsiew ïa ka bai lutsan dei ban pyndep hapoh 48 kynta. Ka sorkar jylla ka la pan